Peit kane mo hangne hapoh Meghalaya Smart Farm, District Pungsior, ngi shna ïa kine ki azolla, ki pung azolla. Ki pung azolla bad ki pung duckweed. Kane ka dei ka pung jong u duckweed. Ïa hangto la tap na jrong da plastik. Bad shapoh ruh la siang da plastik. Bad pyndap ka um hangto. Te utai dei jong azolla. Kato ka pung azolla. Te hangne ki don ki pung azolla, ki pung duckweed. Bad phi lah ban buh ki dohkha ruh hapoh jong kine ki pung. Te to mynta ngin ïa leit shajan ban peit ïa kita ki duckweed bad ki azolla mo. Une u dei duckweed, peit u la sdang roi hangto. Une u, un ym heh ruh, une u shu bun, u shu roi, u shu nang dap ban pyndap full ha kane ka pung, kane ka jaka ba don um mo. Te phi lah ithuh, uto u dei duckweed. Ïa une u duckweed lah ban bam da u briew, lah ban ai ki jingri. Bad kata ka dei kaba kongsan na ka bynta ban rep ïa une u duckweed. Te phi hap ban, ym da donkam ban ai kaba jylliew ka um, tang kumto hi. Kumba 4, 5, 6 inchi. Nangta sa tap bha da plastik kumto bad sa ai lad, ym ai lad ba kin wan ki mrad ki masi, namar kin sa bam ïa kane ka plastik. To mynta ngin ïa peit ïa une u azolla. Une dei u azolla, phi ïohi em kane ka pung. Te hangto hapoh da buh da ki dohkha ruh long hi. Te hangne hajrong phi i uto ba per u dei u azolla. Te paralok, kane ka dei ka jingbatai kumno ba phin shna ïa kane ka azolla pung, lane ka pung azolla. Te phi shu tih kumne, nga la pyni da kane ka video, nga phi la sngewthuh. Ai da ka khyndew shane sha rud sha kiar bad ki maw. Sa tap da ki dieng. Kum ka, kan long kum ka frame to, sa tap pat de da plastik na jrong bad sa tap biang da ki dieng. Te ngeit ba phi shu peit ïa kane ka video phi la sngewthuh kumno ban sdang. Te ym don jingeh, mano mano lah ban sdang ïa kane. To ngin ïa peit ïa u azolla ba la dep lum, na ka bynta ban ai noh ïa ki sniang, ki syiar, ki rabbit, ki han, ki masi ruh. Une u dei u azolla ba la dep lum mynne na kane ka pung, na kane. Phi ïohi em hapoh full ki don ki azolla hangto. Katba phi nang khat ma phi, ki azolla hangne ruh ki nang roi. Te khat man ka sngi kumne sa ai ki syiar, ai ki sniang, ai kino ki jingri kiba phi ri ha ïing. Ai da une u azolla khnang ba kin sngaid, kin heh, kin san bad kin kham stet ka jingroi jong kita ki jingri. Te paralok, kane ka dei ka practical kaba ngi pyni, te shna kiba jrong kum kine ki pung azolla. Kynroh da maw ruh long hi, kynroh da khyndew ruh long hi, kynroh da cement ruh long hi. Tap da plastik ruh long hi, tap da plywood ruh long hi, tap da phlang ruh long hi. Tang ba kane ka dei ka nuksa ba ngi la pyni hangne ba ngi siang da ka plastik, ngi sa pyndap um, ngi sa ai ka eit masi hangto hapoh jong kato ka um, ngi sa pyllait uto u azolla bad na jrong duh ngi tap da kane ka plastik. Te ngeit phi la sngewthuh paralok. Kane ka dei ka Meghalaya Smart Farm hangne hapoh shnong District Psior. Ki jinghikai ba paka hangne ki ai ïa kito kiba kwah ban rep azolla, ban rep u duckweed. Nangta ïa u symbai ruh phi lah ban order hangne, ki don ki package kiba bun rukom namar ki ai lang ïa u symbai bad ki jinghikai ba phin lah ban rep kine ki kam rep kiba ngi khot azolla farming bad duckweed farming. Te ngeit phi la sngewthuh paralok, sngewbha sa nang practice sa ma phi, da don jingeh sa pyntip. Ïa u symbai ruh lada phi donkam sa pyntip, namar ba phi lah ban order ha kano por ba phi sngewdonkam bad ngin sa ai kiba kloi ban order line by line, first come first serve, ngin sa apply ïa u symbai ryngkat bad ki training namar ba phin ïoh ïa ki jinghikai kiba paka. Okay, thank you.